kaladang ka jing shem jing ya kinong rep jungi kamta mi kinong rep sensar ba mar sendap ka election menta kador jong sensar kelahir hadu mencum snap kador jong sensar kapoi hadu kisis pak lai po sikido ndai menta kelahir na kasis pak lapoi sigi kendai po kendai pusan ka sikilo na kwa bangan ketu sira soka ba ka de bakan kitkhia kan ka kam ba kinong rep star jung kimde bakin shem yakum kata ka jing namar balai ba om don daw hang dong nuru nam sim yo ya kan onu ka daw ba ke ka daw ba kan hier ndrei ka don ka jing khnyot ben hang no hakayo te ka agriculture department ka ban budien ba kador jong sunsa ka deban ne sispa lai pho la ne deban kiu na ka sispa lai pho chaneng om deban hiar na ka sispa siro kata ka de ka jing bat ka de ka sur jong ginong rep sensar ka bang apun yo sawa leba na ki baro bakin kentu ha ki pai baru bakin ya ai da ka jing tho de se ka representation se ka government ka deban budien ban le ai ngaru ala yo ta ka khobor baka don kata ka irregularity kata ka jing supply jong pusbo re menta ngaso ba kita kispo kila poi tele se nang ni sakmat ni de bangin budien banga kentu gitu ginong rep balada sisa kadam don kum kata ka jing haki baki de ban penpoi da ka kenja jing tho sha ka office jong UDO la new district horticulture officer pangin ya budien ya kata ndrei ka jing kalong ba lada la ai ko order but kamar kampoi tegade ka concern jong minister in charge of agriculture lani jong ka department ki ban budien ya kan kam ba ki de bakin penpoi ya katakas bo sakita ni ko lagi baro